san ngut ki kyrtong MDC na Mawlai constituency hynne ka sngi ki la ïashim bynta ha ka common platform ba la pynlong da ka Dorbar Shnong Mawlai Nonglum ban pynpaw ïa ka jingïohi jngai jong ki bad ban pynshai ïa ki nongrim jong ki lada ki shah jied kum ki MDC. U kyrtong ka Congress, u Bah Wanseng Jyrwa, u la batai ïa ki policy treikam jong ka seng jong u bad ki jingthmu ban pyntreikam na ka bynta ki paidbah ka Mawlai. U kyrtong shimet, u Bah Process T Sawkmie, u la pynleit jingmut halor ka jingkwah ban don ka jingkylla kumba la pynpaw da ki paidbah ka Mawlai ha u snem 2023. Uwei pat u kyrtong shimet, u Bah Seiborlang L Nonglait, u la ban jur ïa ka jingdonkam jong ka Sixth Schedule ha kaba yn pynneh pynsah ïa ka riti dustur Khasi bad ka jinglong trai ri trai muluk. U kyrtong shimet, u Bah Teiborlang Pathaw, u la pynpaw ïa ka bynta jong ka District Council kum ka nongïada ïa ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew Khasi. Ka kyrtong ka seng BJP, ka Kong Daniela L Nonglait, ka la batai bniah halor ki policy treikam jong ka BJP bad ki kam pynroi ba la lam khmat da ka sorkar pdeng. Pynskhem bad kyntiew ïa ka ktien Khasi, ki tynrai, ki riti bad ki dustur lyngba ki rynsan bapher bapher, khnang ban pynpawnam ïa ka jingriewspah jong ngi ha ki riti ki dustur bad ba kan long ruh ka lad ai kam ai jam ïa ki briew jong ngi. O Bapti Sawkmie, Bapti Sawkmie u sam shuki, u sam blanket, u sam shamot, u sam tnokli, u sam blanket. O tang ka dei kawei. Balei ba phi ym sam lem? Balei phi ym ai lem? Balei phi ym ai pynbeit lem? Balei ba na ka liang jong phi ruh phi ym ai jingpynshah lem? Balei na ka liang jong phi ruh phi ym ai mynta jingtynnoh lem? Ngam kwah ha sien ha sien ruh lada phi kit ïa nga tang shitom ne tang sosnem ba nga hun. Ngam wan hangne ba nga kwah shuki, nga ong ïa phi. Nga kwah ban ïada ka ri. Ngan bret shuwa ïa kata ka jinglong party, ngan bret shuwa ïa kata ka shuki, ngan buh shuwa ïa ka ri khmat. Paidbah, tang ba phi donkam ban sngewthuh, ka District Council ka dei kum ka stieh kaba la ai kyrpang ïa ka jaitbynriew ka jong ngi na ka bynta ba ngin ïada ïa kane ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew jong ngi. Dai kynthai, ngi la buh ïa kata ba ki nongbuh nongthaw jong ngi ba la dei la jah balei ngi ai jait shi kmie kpa sha ka kmie. Namar ka kmie ka dei ka lyngskor jong ka ïing, ka dei ka kmie ba peit ïa ki khun ki kti naduh ki dang rit haduh kin da her. Nga kum ka long kmie hangne, nga ïeng ba ngan batai ïa phi ba kata ngin ym ai lad lano lano ba kan long. Ngin ïai ne kan long. Ka jait ngin ai ka jait jong ka long kmie. Kum ma nga nga dei ka jait nonglad, ngan ïai ai nonglad. Ki khun jong nga sha ki ksiew jong nga ruh kin dang dei ki nonglad ki.